kynhun jong ki saw tylli ki seng bhalang ka jylla kiba kynthup ïa ka KSU, FKJGP, RBYF bad ka seng HNYF ki la ïai bteng ban pynpaw ïa ka jingpyrshah kaba jur halor ka jingkuman jong ka sorkar kmie ban ai noh ïa ka ILP bad ban pyntreikam noh hapoh ka jylla Meghalaya. Ïa kane la ïohi ruh ha ka 7 tarik u Nohprah 2020, ha kaba ki seng bhalang ba kynthup ïa ka seng KSU, HNYF bad FKJGP na West Khasi Hills District ka la ïa mih paidbah ban thang ïa ka dur tyngshop jong u Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi, kumjuh ruh ïa ka tyngshop jong u Amit Shah, ïa kaba la pynlong ha Sawlad hapoh sor Nongstoiñ. Hashwa ban thang ïa ki tyngshop, la ïoh ruh ïa ka jingkren lyngkot da ki nongïalam jong ki lai seng, kynthup ïa u Bah Pascal Nongrum, Assistant General Secretary HNYF, Bah Palwanbor Syiem, President FKJGP West Khasi Hills District, u Bah John Fisher Nongsiang, President ka KSU West Khasi Hills District, James Hitler Mawphniang, Assistant Secretary KSU Central Body bad kiwei kiwei. Te na ka liang jong ki saw seng, ka KSU, FKJGP, HNYF bad ka RBYF, ngi pynlong kane ka program kum kawei ka jingshim bynta kumba ki la rai na kine ki saw tylli ki seng napoh seng kmie. Ngi la dep pynlong kine ki program ha kiwei kiwei ki jaka bad mynta ka dei ka sngi ngi pynlong hapoh Nongstoiñ. Te kane ka jingpynlong jong ngi ka long ban pyrshah ka sorkar NDA, sorkar kmie, kaba sngap lynti halor ka jingdawa jong ki seng bhalang bapher bapher jong ka Bri Hynñiewtrep. Na ka liang ki seng bhalang ngi dawa ba ka sorkar ka dei ban pyntreikam noh ïa ka ILP, khnang ba kane ka long ka jingïada ïa ka Bri Hynñiewtrep na ka jingshah wan sim, wa ka jingshah knieh jubor ïa kino kino ki jaka ki puta ki kam ki jam bad khamtam eh ka jingwan shong buhai jong kine ki mynder ha ka Bri Hynñiewtrep. Te na ka liang jong ki seng bhalang ngi pynlong kane ka program mynta ban pynpaw sha ka sorkar kmie bad kumjuh ruh ka sorkar jylla ba ka dei ban dawa na ka sorkar kmie ba ka dei ban ai noh ka ILP kumba ka resolution jong ka Ïing Dorbar 2019 ki la dep ban pass, ba ki la dep ban submit shapoh Delhi, hynrei haduh mynta shi snem ki khlem pat lah ban pass ïa katei ka resolution kaba ka sorkar Meghalaya ka la dep ban submit. Te na ka liang jong ngi ngi dawa ïa ka sorkar Meghalaya ba ka dei ban leh ei noh. Lada na ka liang ka sorkar kmie kam lah ban leh kane, ka sorkar MDA napoh Meghalaya ka dei ban mih shakhmat ban pynlong kino kino ki program kumba ngi pynlong ki seng bhalang, ma ki ruh lada ki don sha kata ka jingthmu ban ïada lane ban don ha kata ka liang jong ki paidbah ba dawa sha ka ILP ka jingdonkam kaba mynta. Te ki dei ban pynlong kata ka jingïakhih ba tyngeh khnang ba sorkar Delhi kan leh ei ïa kane ka jingdawa. Kumjuh ruh na ka liang jong ngi ki seng bhalang ngi dawa ba ïa ka CAA dei ban pynduh noh hapoh ka Meghalaya. Namar ngi ïohi ba ka jingdon jong ka jingwanrah ïa kane ka CAA ka long ka jingwan knieh jubor ïa ki jaka puta, ka jingwan knieh noh ïa ka hok jong ka jaitbynriew jong ngi, khamtam eh na kiwei ki ri. Ngi ïohi ba ka ri jong ngi ka dei ka ri kaba bun paid. Te lada kine ki Hindu na kiwei kiwei pat ki ri kin wan buhai shnong, kin wan sha kine ki jaka ki jong ngi, kan long kum ka jingwan knieh noh ïa kiei kiei kiba ngi im baroh shi katta, ngi im suk im saiñ, hynrei lada ka jingwan jong kine, ka jingpass kane ka CAA kan wanrah shibun ki jingeh, khamtam ïa ka Bri Hynñiewtrep. Te na ka liang jong ngi, ngi ïeng skhem ka nongrim ba ngin pyrshah ïa ka CAA bad ngi dawa ïa ka ILP ba ki dei pyntreikam noh mardor. Na ka liang jong ka sorkar Meghalaya ruh ka dei ban ïeng skhem ka nongrim kumba ka la ïeng skhem ha kine ki snem kiba la dep. Te kumba ngi la mih shakhmat naduh ki bnai ba la dep, ki snem ba la dep, ngi la rai ba ngin ïaid step by step ïa kine ki jingïakhih bad nangne shakhmat ngin pynmih sa kiwei pat ki program kiba kham tyngeh ban dawa ïa ka sorkar ba ka dei ban leh ei noh halor kane ka jingdawa ban pyntreikam ïa ka ILP hapoh Meghalaya. Ka rai jong ngi ba ïakhih ka long ka jingbun bor halor jingsngewthuh jong sorkar. Ei ba rai hapoh Assembly mynta la jan shi snem duna. Te i pynbor ka dei ka bynta ba ngi hap ban pynbor ïa sorkar ban ïakhih bad kaei kaba ka sorkar haduh mynta ka sngewthuh na Delhi kumba ong mynne, dang ïa kren mynne ba kane ka state mo shi state ngi la ïoh ka ILP, hynrei Meghalaya ngim don. Ka state ne ka dei ka buit treikam jong sorkar India ïa ka Bri Hynñiewtrep jong ngi ban divide, ban pharia ïa ka North East, ka jingtylli jong ngi North East. Kumta ngim ong ba katba ka sorkar ka man ka dei ka sdang ban poi sha jingïakhih. Te nga ong ba ngi kynmaw ruh ïa ki report ki MLA, ei ba la rai, ei ba la pass mynshem snem ha u December, kine shim khia ban ryngut kin mareh sha Delhi ban kyrpad, ban dawa, ban treikam ILP. Kumba ki mareh ha ka por ba ki khih khlem sorkar ne ki khih sorkar. Haba khih sorkar, haba khih khlem sorkar ki kloi ban mareh ban phet sha Delhi. Ban mareh ban pynneh sorkar ne ban khlem sorkar. Hynrei ka ILP kaba la dep rai baroh la 30 ngut. Hynrei haduh mynta ki sap jal. Te i mat ba kine ruh kin shim khia bad ngi kyrpad ïa kine ba long jong ngi ba kin shim khia ban mareh sha Delhi na bynta jong kam jong ka ri jaitbynriew. Ka jingïadei bad ka Exemption Point ha Chariabari kaba sorkar ka shim, ba ka shim ïa ka rai ban buh kawei Chariabari. Hynrei haduh mynta bad ka kam ei. Te haduh mynta ka rai jong ngi lai seng ba ngi don hapoh district West Khasi Hills. Hadien ka jingtreikam kumba u Chief Minister u la kular ban treikam ha u December ïa kata ka Exemption Point ha Umling. Hangtei ha Byrnihat, jan Byrnihat. Te hadien nangta na liang jong ngi district, na liang jong ngi district lai jong ngi seng ngin sa pynbor bad pyntreikam noh ïa ka Chariabari kaba kumba ka la buh ha ka jingplan jong sorkar ban buh ïa ka rung kmie jong ki briew kiba la wah.